tang mar syn mih madan u Lamine Yamal, ka la syndon ka jingïalehkai jong ka Barcelona. Bad ïoh lad ka Arsenal ban shim kabu ïa ka Liverpool ha ka miej ïakheiñ point jong ka Premier League. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport, wat klet ban subscribe, like bad share. Te hooid paralok, mynta ngin ïa peit shuwa ïa ki result jong ki jingïalehkai Premier League. Te ha ka jingïakhun hapdeng ka Fulham pyrshah ïa ka Aston Villa, ka Aston Villa ka la ïoh ban khur ïa ka nam jop lyngba da 3-1 kol. Kiba la thep da u Watkins, u McGinn bad u Buendia. Bad haba phai ha kawei pat ka jingïakhun hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka Newcastle, kane ka jingïalehkai ka long ka jingïalehkai kaba itynnad bad kaba shongshit. Hynrei ka Arsenal ka la ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai. Bad hooid ha ka jingïalehkai jong ka kylla step, ka Newcastle ka la lah ban lam khmat shuwa ïa ka Arsenal da 1-0 kol lyngba ka gol jong u Woltemade ha ka minit kaba 34, kaba neh hi kumjuh haduh ba kut kane ka kylla step. Hynrei ynda la wan phai biang sha ka kylla miet, dei ha ka minit kaba 84 u Merino u la lah ban pynphai ïa katei ka shi gol. Bad dei ha ka minit kaba khatduh, ha ka minit kaba 96, ka Arsenal ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar jong ka, kaba dei ruh ka gol ban pynjop ha kane ka jingïalehkai lyngba u Gabriel. Kumta da kane ka jingjop, ka Arsenal ka la ïoh ïa ka lad ban shong hadien jong ka Liverpool, kaba la tam ïa ka tang 2 point ha ka miej ïakheiñ point jong ka Premier League. Katba haba phai pat ha ka jingïalehkai La Liga, hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Real Sociedad, ka Barcelona khlem da pynleh noh ïa ka lad, ka la shim ïa ka kabu ban knieh pass ïa ka Real Madrid ha ka miej ïakheiñ point da kaba ka la ïalehkai bha. Bad hooid paralok, ha ka jingïalehkai jong ka kylla step, dei ka Real Sociedad kaba la ïoh shuwa ban thep ïa ka gol nyngkong lyngba u Odriozola ha ka minit kaba 31. Hynrei tang hadien katto katne por, ha ka minit kaba 43, ka Barcelona ka la lah ban pynphai ïa katei ka gol lyngba u Kounde, kaba la assist da u Rashford. Bad kine ki gol ki la neh hi kumjuh haduh ba kut ka kylla step. Hynrei ynda la wan phai biang sha ka kylla miet, ba dei ha ka minit kaba 57 ba u Lamine Yamal u la mih ha ka madan kum u substitute, tang 1 minit ba u la ïalehkai ha ka madan, ka jingïalehkai ka la kylla da kaba u la ïoh ban pynbuh assist ïa u Lewandowski ban thep ïa ka gol kaba ar, kaba pynlong syndon ïa ka Barcelona ban jop da 2-1 kol. Bad kum ban pynshu kynmaw ba u Lamine Yamal u dang shu wan phai na ka injury. Bad ha kane ka jingïalehkai u la ïoh ban thep ïa ka gol, hynrei la rule ba ka dei ka offside. Bad na ka liang jong u Rashford ruh u la don haduh saw assist bad ar tylli ki gol na ka bynta ka Barcelona. Bad mynta ka Barcelona ka la ïoh ban knieh pass ïa ka Real Madrid ha ka miej ïakheiñ point jong ka La Liga, da kaba ka la bat ha ka kyrdan kaba nyngkong lyngba ka la tam da 1 point. Khublei shibun.